Kumshi benta ban kentiu bat Pynkhlaiñ ya ka Jingshakri ha ka Koit Khiah Ri-Bhoi district u deputy commissioner ka Ri-Bhoi u abilaj beranwal IAS menta kasngi ula Aiti ka we ka kali kitnong pang ambulance sya ka sunjuk kirang basnong Ri-Bhoi district hadian ka jingkerpat na ka sunjuk ban yo jing yarap na ka bor sensyar district na ka benta ban pensuk ya ka Jingshakri ya kinong pang bagi pat ba ka than ya kani ka ambulans la pelaj pa ha circuit house nong po ha ka jingelang ka bala sakhi de kino yalam snong bar kiri rang ba na keleng ka district ha kani ka singi la don lang ru u chairman ka sunjuk ba bibi makdo secretary ba PB Selyang rengkat bar ki wepat kino yalam snong ki bala wan ban sakhi ya kani ka jingyo jingarap ka padon benta ban kentiu ya ka Koit ka Khiah jong ki pat ba Nakalyang kinong yalam kasunjuk kirang basnong Ri-Bhoi district kilapan pau ya kajing ngu ka bakraw ya deputy commissioner bade ka district administration halor kani kajing rap ka badan kambaha ya ki pat ba ka district kasunjuk kalakit bokit ruyang ru ya u abilaj beranwal IAS haswa ba unmino na Ri-Bhoi district panit chimti ya ka kamkum u deputy commissioner bathamai jang ka East Khasi Hills district kilapan pau ya kajing kermen ba undang beteng ban Shakri hok patre shitom na kabenta kabha kamiat jang ki pat ba Okay. 1, 2. Okay. Yeah. Magdo, Shillong, all the members of the Sinjuki Bashnong Ri-Bhoi, my officer from planning branch, Silent, and all the media people who are here, who are present over here. Thank you for joining us in this auspicious occasion. I congratulate the Sinjuki Bashnong Ri-Bhoi on getting this ambulance. It's been a long pending request. Thankfully, we were able to secure funds for the same, and we are finally here on this day when we are handing over the ambulance. And from what I have seen, the way Sinjuki Bashnong Ri-Bhoi has been working relentlessly towards the development of the people of Ri-Bhoi, I am absolutely sure that there can be no better recipient of this ambulance who will use it for the benefit and the welfare of the people of Ri-Bhoi. So congratulations, and let's move to the inauguration. Thank you. Te to hakani kasgi ka arpu arterik jong benai me arajar arpun rio ka de kasgi ka bansa jikan mau kasgi ka bakmen na kamta ka sunjuk girang basnong Ri-Bhoi district hakaba kani ka kam hamslem ngil angnot hakaba ngila dep banbu ka application sa office jong deputy commissioner Ri-Bhoi district na kabanta ban pan ka kalikit nong pang ambulance na kabanta ban yarap ikinong song snong hakani ka tem Ri-Bhoi ki jongi de kani kasni kala urlong bat ni kum kasunjuk ni panpau ya kajing sngok komen bat kajing ai kublai sibun ya u DC jong ka Ri-Bhoi district bat kum bagi tip pas tangkat ni por on sa song hani po district jongi bat insalek ban join sepo is kazil disibun ki kam kilale ulale apo kani ka district jongi kamtam kajing telang bat ki basnong bat kirang basnong apo ka tem Ri-Bhoi jongi ti nakalian juga sunjuk kirang basnong ni paha kajing kerku kerdo ya kajing kesem ubule kajing suk narakat bat ka yeng kesem jong u di DC buat kunjuru ni penpau ke jing komen ka bangilayo ikan ka ambulans ka segi kanong sisa ke jing yarap ka bakraw naga banta ki papang ki bestom ban penpoi marmar ha syaki jaka ajing sumar ni ki hospital hoi yo tangkawi ka ambulans te long sisa ka ba sem jing e ban penbit penbiang kat ka Ri-Bhoi district ten reng ki LNT ba hagi ki kindiat banai ki penwanru yang jong sunjuk idang don kilat kinti ka banginya persang kenang bangin yo e kapan bu haman lagi area jong kesunjuk nak menta bangin yo e kapan ai ke Jingshakri ya kini ki bamat ki jingpang sistem kamtam ki jingja ki ba long emergency kum ki accident kum di kumtai tina kalian juga kesunjuk ngi khot ngi weru ya ki we pat ki rang basnong de basnang bakin ai ke jing telang kenang baki kam ki babha nak menta ban pun kentiu ke yo kot mangara e ka song suk song sanya ke ilang salang kenang yai rem bat kenang scam nang ni skmat lang ba kesunjuk rang basnong Ri-Bhoi district